Ki jingïakren kiba kyrpang bad ki briew kiba kyrpang. Na u nongpathai sha phi ngi wanrah khnang. Khublei phi baroh ki paralok ba peit ïa kane ka program kaba ngi wanrah mynta ka sngi na ka kynhun jong u nongpathai. Mynta ka sngi don hapoh ka shnong Umling, Ri Bhoi District. Ha kaba ngin ïakynduh ïa ki lai ngut ki longkmie kiba la pynlong kawei ka kynhun hadien ba ki la ïoh ïa ka jinghikai na ka CMYC ban shna ïa ka sabon saitjaiñ, sabon saitiar bad kiwei kiwei ki sabon kiba ju pyndonkam man ka sngi ha ïing ha sem. Te na ka liang jong ngi hadien ba ngi ïohi ïa bun ki jingshna kiba la wanrah na ka kynhun, mynta ka sngi ngi wan kynduh na ïa ki na ka bynta ba ngin wanrah sha ka pyrthei baroh kawei ha ka jingtreikam jong kane ka kynhun. Te ïa ngin ïa peit ïa kiba ki leh hangtei. Ban tip ïa ki jingtrei shitom bad ki jingtreikam treijam jong kiba bun, khamtam kiba don sha ki shnong kiba kham kyndong, kiba don ïa ka sap ban trei, da kaba lyngba jong kata ka sap bad ka jingkitkhia bad ka jingtrei shitom, ki lah ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ha kawei ka shnong ha Ri Bhoi District, ïa kaba la tip kum ka shnong Umling, ka shnong kaba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency bad hapoh ka Umling C&RD Block, ka la don kawei ka kynhun kaba la ïatreilang hapdeng ki lai ngut ki riew kynthei ban shna sabon. Lehse katto katne napdeng ki paralok kiba don sha kane ka thaiñ ki la ïoh ruh ban pyndonkam ïa ka sabon ïa kaba la shna da kine ki longkmie arngut bad kawei ka khynnah samla. Ngi la ïoh ïa ka lad ban leit ïakynduh ïa kane ka kynhun. Hynrei ha kane ka jingleit ïakynduh ha ka por kaba ki dang shna sabon, ki don tang arngut kiba kynthup ïa ka Kong Pynbiangmon Pyngrope bad ka Kong Raplang Rani. Namar kawei pat ka dkhot jong kane ka kynhun ka dei kaba dang leit skul bad ka dang pule ha ka klas 12 ha Saint Paul Higher Secondary School Nongpoh, ïa kaba la tip kyrteng kum ka samla Phasti Bahun Pyngrope. Ngi la ïoh ïa ka lad ban ïakren bad ka Kong Pynbiangmon Pyngrope kaba la ïathuh ba ki la sdang ïa kane ka kam shna sabon mynta la phra bnai ei ei. Hadien ba ki la ïoh ïa ka jingai jinghikai na ka Chief Minister's Youth Centre bad sdang ïa kane ka jingshna sabon bad ha kaba nyngkong kim shym la poi pyrkhat ba ki lah ban leh ïa kane ka kam shna sabon. Haba ïoh ban sakhi ïa kane ka jaka shna sabon jong ki, katno ka long kaba sngewkhia namar ki dang trei dang tang ha kawei ka ïingtrep kaba la jot bad kaba rit bha. Hynrei ka sabon kaba ki shna bad pynmih ka long kaba bha bad kaba khuid bha. Lah ban ong ba kane ka kynhun ka donkam shibun ki jingïarap na ka bynta ban nang pyntyllun shuh shuh ïa kane ka jaka shna sabon ha Ri Bhoi. Kumba ka long hi, ïa kane ka kynhun ym shym pat la don mano mano ba la ïarap ïa ki. Hynrei ka dang dei tang ka jingtrei borbah bad trei shitom jong ki. Bad ïa ka kyrteng jong katei ka sabon kaba ki shna ruh ki la ai kyrteng PRP, ïa kaba la shim ïa kitei ki dak da ka kyrteng jong ki, kaba nyngkong ka Kong Pynbiangmon, nangta ka Kong Raplang bad ka samla Phasti Bahun, kiba la ïoh ïa ka kyrteng sabon PRP. Ka Kong Pynbiangmon Pyngrope ka la ong ba ki angnud bha ban ïoh ïa ka ïing ban pynlong kum ka jaka shna sabon bad katto katne ki kor ki bor lane ki machine. Namar kumba ka long hi, ha kine ki bnai lyiur kiba la dep, kim ïoh bha ban shna namar ka ïing kaba ki pyndonkam ka pei bad jaw slap. Bad ka sabon kaba ki dang shu dep shet ruh kam lah ban rkhiang namar ka jingjhih jong ka jaka kaba ki buh bad kane ka la pynduhnong ïa ki shibun. Haba phai pat sha ka jingsngew jong ki paidbah kiba la ïohi bad ïoh ban pyndonkam ïa kane ka sabon, ki don kiba ong ba ka biang bad ka phuh bha ha ka por ba sait bad ka khuid ruh katta hi. Hynrei katto katne pat don kiba kren da kaba pynpaw ba kam pat long bha ka rukom shna. Da kitei ki jingïoh ïa kiba kum kitei ki jubab, ka Kong Pynbiangmon Pyngrope ka la ong ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh ban trei kham bha shuh shuh. Da ka jingskhem mynsiem ban kiew shakhmat shaphrang, ka Kong Pynbiangmon Pyngrope ka la ong ba ban ba thied na u dkhar ka dang lah shibun ban thied na ki para Khasi, kaban long kum ka jingkyrshan bad ka jingai mynsiem ïa ki ba kin dang lah ban ïeng skhem ïa kane ka jingpyrshang jong ki ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Kumno phi sdang phi poi pyrkhat ban ïa sdang ïa kane ka kam shon sabon ïa phi? Kong eh te. Ngim da ayu hi re na mutdur hi re ba ngin poi shaduh sha kane ka ayu, kane ka kam mo ba ngin ayu ban sdang. Nang ba ka don kane ka seng masi na hapoh shnong. Ïa leit kai te. Ïa leit kai, ïa leit peit ba ki ayu, ba don ki nonghikai te, te ki khot ïa ngi ba ki ong wan mo. Ki bun ha ki ayu ne hapoh seng masi ban phi kwah ban leh kaei kaei. Te ngi ïa leit kai mynta, te ngi la leit kai mynta, te ngi i kein shibun ki briew ki ïa ayu ki khynnah ki rangbah mynta. Ki don ki ïa shna, ki ïa suh jaiñ, ki ïa thaiñ jaiñ, ki shna syntiew, ki shna kek, ki shna ïing mynta. Te nga de nga kwah kein nga kaei mo ngi leh katkam duwai duwai. Te don lang bad i paralok jong nga, bad i khun jong nga. Nga ong ngin ïa shna noh da ka sabon ïa mynta nga ong mynta kan. Te itu ki nonghikai ruh ki ong biang hi da phi shim mynta ruh. Te ngi ïa shna sabon ngi haduh mynta. Ïa training kan, ïa siat kumto. Te ïa la siat kumto ngi i ba ka la long te. Ïa la ayu kan, ngi sdang kan. Kumba katno phi la, kumba katno bnai katno snem phi la ïa kane ka kam? Oh, pat don da ki bnai mynta la kumba ngi phra bnai eh. Phra bnai. Pat dap snem ka jingmut. Haei haei phi leit die pat kane ka sabon? Ngi la die sa nyngkong ngi leit die hangne shnong ngi tawang tu. Kane ki marjan ki eh. Nyngkong te ngi try la jong sa. Ngi la dep ayu da ngi i ba ka long te tu ngi la nud te ban tyrwa ki marjan marjan. Long shuwa ba phin leit die phi pyrshang shuwa lade. Pyrshang shuwa lade. Te i ba ka la biang te. Ïa ayu da ngi la nud kan ban ong ïa ki briew mo. Pyrshang dang da sabon jong ngi ka la long. Te ki briew ki la ïa shim kan te hit ba em te. Ngi la die sha customer. La die sha customer ki bun ki briew ki la ïa shim te. Ki la ïarap te ki ong ngi ïarap ïa mo ki shna ki para Khasi para ayu ki jong ngi te. Ki briew te kumta hi ki ong kam pat biang re, kam pat best re, kumta hi ki ong. Te ngi ong ngin dang ïai ayu ngin dang ïai pyrshang na ba kan best ki briew kin kwah ba kin kam bha kan kam eh kata. Phi da phi la ïoh ka feedback kum kata kum kata ki kren ki briew. Kaei phi sngew ma phi pat ha mynsiem? Ngi dang ngi don hi ka jingsngew mo. Ngi ki briew ka. Don hi ka jingsngew, ka jingsngew rem, ka jingsngew eh. Na ka mo. Ngi te khamtam ma ngi mo ngi dang try ngi lei ba bit im pat tip im tip eh re. Te nga ong eh ba ïa kren ai ngi kren tu ngi ïa peit. Te kata ka jingkren ki briew phi pyntip ne em pat ïa ki nonghikai jong phi ba phi hikai phi ban shna sabon? Oh, ngi pyntip. Ki ong kumno? Ki ong ki briew te kin kren beit i. Shuwa ban leh kano kano kam ruh ki briew ki kren beit ong. Ki ayu beit tang ba ong ki ïa shah kan. Ïa shah kan. Tang ba ki ïa pynbha, ïa trei shitom ki ong kita da. Tapi ïa trei shitom da shisien ka shisien te ïa donkam ïa ngi. Ka dor te ngi ïa buh kajuh hi namar ba ngi la ïa kheiñ ki bai dawai ki bai ei tu ngi la ïa bai shet bai ei tu. Nga ïa buh kajuh hi. Aku ka. Ha kano ka rukom phi leit supply pat sa pat phi leit hi ne phi don ki briew ba? Ngi leit la jong, ngi leit la jong shu tawang tu. Mut phim don ki dukan ei tu. Ha. Ka Para ba ngi thied tu ïa shu ïa synñiang tu para ba ngi ïa ba ngi tu ma 5000 ma 10,000 kata katba lah i bor ma. Te ki ding ki pro ruh ngi ïa leh kit la jong ngi ïa leh wad la jong. Kiba don ha ïing te ngi ïa leh la ïing, kiba ym don te ngi ïa leh thied. Kaei ka jingeh kaba ha khmat eh ha jingtreikam kin don ki jingeh, kin don beit kiba wit kine te kaei ka jingeh kaba ha khmat duh kaba phi shem jingeh bha? Ki bun ha ki jingeh te. Phi lah ban ïoh khyndiat kaei kaei kaba phi shem? Ki bun ha ki jingeh te peit kum ba phi la i ma. Kum kane ka sem ba ngi shet kumne ruh. Da wan u slap da wan kaei ruh ym ïoh shuh ban leh. Kata hi kawei te. Bad kawei te ngi ong ka dawai ruh ka rem ha. Ka dor jong ka ruh ban thied khyndiat ym ïoh re hap thied shibun. Thied beit da ki kuntal. Mynta hi kata ïa kata na ki dang bun ha ki kum kine ki ei ba ngi kwah ba ngin ïoh te ïa ka ïa ka ban pynshet noh da ki jingshet uto ban lait na kiba, ba ngin lait da kine kiba lait kit ding kit pro uto da. Wa. Kaei ka jingdonkam jong phi kaba ha khmat eh kaba donkam ba phi ïa mynta shipor por ba phi dang leh kane jing ha sem barit kane? Wan ka dang kwah ïa ka ayu hi, ïa ka sem hi, ka ïing hi. Ba ngi jynjar ong kawei ba namar da slap da eng tu ruh mynta lei te. Mynta ba la ong ba la lait ka lyiur la kham biang hi la tlang la ïoh ban shet ban ka sngi. Mynta la shu lyiur te la shu shong kai tu ngim ïoh shuh da ban shet. Nalor kane ka kam shna sabon, katno ngut phi don, phi don? Ngi don lai ngut. Lai ngut. Nalor kane ka kam shna sabon jong phi, ki kam phi leh? Ka kam ïing, nga ïa trei ïa kam la jong. Ïa leh shapen, ïa leh ngbla, nglap. Oh. Phi don ne ka jingmut pat ban pynbha ïa kane ka kam, pynheh ïa kane ka kam, lada pynshim beit thik tang kane ka kam pat? Ngi don hi jingmut, ngi kwah kan ba ngin nang pynheh ne mo. Ngi kwah ba ngin ïa ki briew kin ayu te kin ïa thied kin ïa ei mo. Nang ba ngin ïa trei nang kin pynlut por hi bor shi sngi man ka sngi man ka por te. Te ngi shet ta shi sngi te la shu shet ei ong ka sngi te ngi bor shi sngi la shu shong. 1 kynta 2 kynta, 2 kynta ngi shet. Te bor shi sngi pat ngi la shu shong tu. Ngi bun kam hi, ngi hap ïa ot, ngi hap ïa pynbeit, ngi hap ïa ei tu. Te da don kiba phone ïa ngi ong wan buh sabon, 100, 50, ngi la shu ïa kumtu hi, shu ïa lei buh kumtu. Kaei ka kyrteng jong kane ka sabon phi ai? Ka kyrteng ka sabon jong ngi PRP. PRP. Kaei jingmut jong PRP? Ka kyrteng jong nga bad itu i nei ba ïa Thailand bad i don i wei khun jong. Khun jong phi? Ha. Ita i khun jong phi pat i leh i? I khun jong i dang leh skul. Im don mynta ka sngi? Oh, im don mynta ka sngi, don exam dei. Dang leh skul? Ha. Shong klas i? Ïa, shong klas 12. Nyngkong te ngi ayu shuwa, ngi khlad shuwa ka caustic. Te caustic, ayu. Te da ngi la dep la tu ngi ai sa kitu ki ayu, kitu ki dawai pom phate, kitu ki castor oil, kitu ki rice bran oil, ki soapstone, ki silicate, ki bun shait, kita ki don ñiew shait. Da ngi la dep ban khleh lut kitu dawai, da ngi la dep ban ayu lut. Ngi sa pynmih ding, ngi ka la pynmih ding, ngi sa, ngi shet. Da ka la thnam kumta, da ka la ih kumta, ngi sa khait, ngi sa theh tu poh ka, tu ka tre. Da la dep tu poh ka tre, te da la shai mynstep, ngi la peit, ngi la sa plit kan. Te la plit nangtu te, ngi lah ban ot, ngi lah ban buh shuwa. Te nga kwah kein mo ba khamtam mo, ngi kum ki Khasi mo, kwah kein ba ngi ki briew kin kyrshan mo ïa ngi khamtam, ki para shnong, ki para thaw, ki para jait, ki para kynja ba kin ïarap lem. Mynta jong ngi kin ïarap thied, kin ïarap lem. Ban ngin ïoh mynsiem, ïoh bor ngi kin ban ba thied ïa u dkhar da nang lah ba thied para Khasi kan mo. Tang kata hi kwah da ki shem kano kano kwah kano ba kin wan ong ïa ngi ki trai mo. Dei da ba kin kren sha lynti syngkien sha surok sha dukan te. Da ki shem ïa ka jingpla jong ngi ruh ngan kren ïa ngi kan. Ka sabon jong phi ka pat biang, ka tang pat biang ngi kwah ba kin kren kan. Katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka program kaba ngi wanrah mynta ka sngi. Phi la ïohi ha katu ka video kiba ngi pyni mynne, ka naduh ka ïing kaba ki pynlong ïa ka jaka trei ba ki shna sabon, bad kumjuh ruh ki tiar kiba pyndonkam ki dei da kaba ki ïaleh shitom khlem don jingïarap, nga lah ban ong. Te lehse da kaba ngi wanrah ïa kane ka video bad kane ka jingkren jong ngi bad kine ki paralok longkmie jong ngi kan ïarap shibun ïa ki da kaba kiba heh ba haiñ lehse kiba don ïa ki lad jingïarap lane ka lad ka lynti ban ïarap khnang kyrpang ïa ka bynta jong ki khamtam eh ïa ki nongmihkhmat na kane ka constituency. Ka shnong Umling ka hap hapoh ka Nongpoh constituency, ki don ka bynta kaba khraw. Kum ban shu ong noh ban kyrshan ïa ka ïing ka sem jong ki, ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam kiba man ka sngi lyngba na kane ka kam. Kumba ka long mynta hi, kumba ngi ïoh ïa ka mynne, kim pat shim ïa kane ka kam ban trei man ka sngi. Bad ba ki dang ki pyrshang ban leh beit tang ha ki por kiba ki lait, ha ka por kiba ïa, ynda haba ki la lut katu ka sabon kiba ki leit buh ha kylleng kylleng ki jaka kiba leit pyrshang ban die ban shalan mo. Bad kumba ka long hi kumba ngi ïakren mynne, ka dang dei ka jingpyrshang jong ki ban leit die ïa kane ka sabon tang hajan hajan hajan. Kim pat lah ban leit kham sha jngai, lehse kham sha ki jaka kiba kham heh ïew mo, ban shu ong noh. Te ngi kyrmen skhem ba kiba ngi wanrah ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong kane ka kynhun. Khublei shibun.